Kane ka scheme toh kaba e na ka MLA scheme yong nga, ka SRWP yong u snem 2019-20. Kawa heini, neibhah ini ba dep jan kynmaw phi jan ini ba dep da dep sam shapoh liang Nongkyndong. Ha liang Nongkyndong neibhah sha ki area Nongkyndong dang bun kiwa dang kwah ïa kini ki CGI sheet ne ki tin ïung. Te dem te ha juh i por leh tip ba i sha ki thaiñ Nongkyndong khamtam kam ka chnong Mihmyntdu toh bun kiwa kreh mistri. Te shatai liang da e ki tin ki tiar mistri. Ha ka 5 tarik u Naitung 2022, ki nongshong shnong ka sor Jowai ki la ïoh ka jingïarap pisa na u MLA ka thaiñ, u Wailadmiki Shylla, kumba 10,000 tyngka marwei, kaba dei na ka MLA scheme ba hap hapoh ka SRWP na ka bynta u snem 2019 haduh 2020. Ïa kane ka jingïarap pisa, u Wailadmiki u la sam lyngba ka cheque ha ka jingïalang ba la pynlong hynne ka sngi ha Ladthadlaboh Community Hall, ryngkat ka jingïadon lang ki MDC ka JHADC ba kynthup ïa u Lakhon Dkhar, u Bright Star Chyrmang, u Ailad Bhoi, u Otomewat Lamin bad kiwei. Haba ai jingkren, u Wailadmiki Shylla u la ïathuh ba dang shen sha ki thaiñ Nongkyndong u la dep sam da ki tin bad tiar trei mistri namar bun hi ki kham kwah da kini. Sor Jowai ban kam da tip phi, bun na ini bun ki pli kini ki bru ki da em ïung, da ïung mo. Kam te ha juh i por la ki tip kum em ïung la bun ki sah ïung wai. Te mem thaw mem bhaw ki. Te mut la da e da ki tin lane kam ki juh. Te mut myntoi ko. Te nei te daw cheni liang cha liang sor. Te khamtam wei hadien yong ka jingktah yong ka pandemic te nga ïoh mut da em kam ki bru ïa kani ka financial support. Ko mulum mala ki wa la da ye ki wow ïarap ïa ki, lada toh wow pynchna ki ha ïung ha sem yong ki, lane khamtam ye ki u sdang kai business, chubo em ki da em chwa i dukan sapria kam tu, ye ki u pynheh i dukan yong ki kam ter ter ter. Te nei te daw na ka liang yong nga te mut da e noh da kani ka jingïarap ko wa u start ki kini ki petty business lane ki business khian. Ki wa kini ki khamtam bun hi wa ïoh phi ha ini bun ki wa pli ki wa duk wa duk. Te nei te daw te na ka liang yong nga, na ka MLA scheme yong nga yong u snem 2019-20. Te da e ïa ka scheme ko 10,000 samen kam ka financial assistance ha kam wa 406 ngut. Ha kani ka, tu ha kani ka sngi. Te wei ha ïa kani leh da leh ha kata ka rukom ko wa bun sien ju ïoh ki complain. Na ki bru ong ki che bun sien i im ju poi ki scheme cha i. Ne ba bun sien biar ki cha ki da ni kam te mo. Te nei te daw khnang ïoh ïoh ïa kani ka transparency leh. Te nei te daw nga da leh ba da em ka Tu Jowai Development Committee ki yong nga, ko wa ne lyngba ne ni da em ko ka account yong ka, te i e ba i through account. Through account, te ki wan ki wan kini ki beneficiaries ki ha ni, toh ki hap em ki ka account yong ki, te rah ki ka bank account yong ki, te pyndap ïa ki details yong ki, te e lyngba ka cheque. Mem e lyngba ka cash lane, dei dei e lyngba ka cheque. Te kani ka cheque, te lai ki thap account yong ki, khnang wa kani ka poisa ko wa toh poi ki, toh poi ko direct. Nto mynta la dam ïoh ki wan da ki leh, te dem te tang wa rah ki ka bank details yong ki, te mut da ïoh ïoh e, te lada e ïa katu ka cheque te mut ym biar de ko. Ne ba leh, ne ba phi la sngewthuh ba phi. Lada e ïa katu ka cheque lada tu bru rah u ba la ym ïoh ba ngi, ne ba leh pyrtuit i, i da mention ba i, ïoh ta u beneficiaries ko toh. Dang dep ne sngewbha dang mo di wan di khlem di cha. Di ka cha kat i kon ko ïoh dep te. Ko chirup ki kam ki nongkyrshan na ka.